Ka lympung ïakob khwai dohkha kaban sa long ha kawei ka pung ha ka shnong Amkyrbai, Jirang, Ri Bhoi District, kaban long ha ka 8 tarik u Risaw 2022, kaban sdang naduh ka por 9 baje mynstep bad yn pynkut haduh ka 3 baje janmiet. Ïa kane ka lympung khwai dohkha la pynïaid da u Bah Rikishan Wahlang bad ha ryngkat ki paralok, ki khusnam na ka bynta ki nongjop, uba wan ba nyngkong un ïoh ka song pisa kaba 1 lak tyngka, ba wan ba ar 40,000 tyngka, ba wan ba lai 20,000 tyngka. Kin don ruh ki consolation prize sha ki 12 ngut ki rawan khwai. Kan don ruh ka lucky draw lane ka jingpynkhalai noh sip kaba ki khusnam kin long, uba wan ba nyngkong un ïoh rah ïa ka kali Maruti 800, ba wan ba ar un ïoh rah ïa ka song pisa kaba 30,000 tyngka, uba wan ba lai un ïoh rah ïa ka song pisa kaba 15,000 tyngka. Bad ki nongjop ki dei ban wan shim ïa ka khusnam hapoh ka 5 kynta. Nalor ki dohkha kiba la don lypa, yn theh shuh 1 ton ki dohkha thymmai. Ka bai rung na ka bynta ki rawan khwai kan long 500 tyngka shi rong wiang. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number, 6000414649, 8638356694, lane 9101772572.